Ka Israel ka penlong ye ki jinghir thma bajur ha Gaza, Lebanon, Syria palat riu phongut kilayap. Ka Israel ka penlong ye ki jinghir thma ha pedeng jong ka Gaza, Syria ban Lebanon ha ka ba om duna ya ka sau phongut ki briu ki balayap. Ong ka kubor na ki nong pelaj im na Gaza bat ki borsan syar snong. Ka jingyap ka lapoi sya palat ar phongut ki martel bat kumbah nyo phongut ki la mensau nakadau jong ka jinghir thma jong ka rui Israel ha ki jaka jong ka Gaza Strip. Ong unong aiktin jong ka agency u Mahmud Basal ha ka AFP kadau kalong ba ya kate ka jingsya thombor la ai kum ka jingkan taj bunsin jong ka Hamas ban pelaj ki nong syara bor jongi. Ong ka Israel hapdeng ki jingsya thombor kalapan benaru ban khang ya ki skul ha ka than Gaza ki sipa Israel ki la penlong ya ki jinghir thma da ka lingsun ha Gaza kate ka jinghir thma kalong hadin bala sange ar benai ha ka thma jong ka Israel kabalane khat nyu benai persya ya ka Hamas ha ka bada ki phongut ki nong syara bor ki la pelaj na ka benta jan ar hajar ngut ki nong Palestine. Kham hadin la pentip ya kite ki jingsya thombor da ki borsan syar chnong ki sipai Israel ha ka jingtho ha ka telegram ki la pentikna ba menta ki dang penlong ya ki jinghir thma ki bajur ya ki leno ki badai jong ka seng leno Hamas ha Gaza Strip kum bala pentip da ka AFP hadin kata ka Hamas kala keno ya ka Israel ba kala penkheng ya ka jingete kular jongki da ka ba penlong ya ka jing pen pthei bom ka ba jur bha ya ka Gaza ha ka porman step jong ka sibalang ka Hamas kala penmi ya ka jing pen bena ka ba pen scam ba u menteri rang badu jong ka ri u Benjamin Netanyahu bat ka sorkar ba syarkhai jong u ki larai ban pendamno ya ka jingete kular ban sange yasiat ka bala penpau ya ki koidi ha Gaza sya ka jingjot ka ba omla ban tip kila mahamru baki Israel kibu ya ka jinglong jong ki nong syarabor ha ka jingma ka Israel kala ther ya ki jaka badon saudong jong ka tempatwir hasor jong ka burlis kumbala yathu ha ki khubor ki ba khamen shwa ka we na ki jinghir thma ka dei ka bala thmu ya ka we ka school ka balong kum ka jakari tengen na ka banta ki nong Palestine ki bala syapen ken ri jaka ha ka bala yap we urang ba ubala don san poar snem ka karta bad ukhun ksiu jong u badang don khan riu snem ka karta ong ki he jong ka Al Qasa Martel Hospital kabadon hajan.